Simpan yang supaya hebat ai boleh ruk tam ni kita perlu belum kinong page kinong support berat ba yo ni channel jungi te kan por bak clip man ko mentah ka topik ko bang ko ban le kalong sipang ka khana jo ka we ka jing rwai ka bang ni sotanat hadu ta ka ba kerteng ngalahun ka mensim ko badai ka nombar jing rwai lai spa kan dai pulai kat kum ka kot jing rwai bala penmi da ka khasi jantia Presbyterian Assembly jong ka balang Presbyterian Hari India te job ni ya seprang ni kan topik ni kong ngas ngoban ai ko boleh bat ngapen pau ko jing sungu kham tami ki perlok jang apa ro ki belong kinong support bat kinong kersan berat ba yo ni channel jengi kemba pio i mentah kan ke screen nilodon kemba live ho hajar tam ai ki subscriber te ke jing ko boleh keba kerpang ko jang ka lek kham tam na ko batai tu perlok ki belong kinong support yo ni channel jengi bat na kaliang jonga nga kitbok kit ruyang ye pi we baro tu boleh unang ye don ringkat bat pi unang kerku ye pi hakikam ki jam jong phi baro mat khalam ka jing kersan jong phi ngasu thu ba ninam poi sa ru rei lingba ka jing kersan subun mensim jong phi yo i mentai ngaladon ka ba lai pho hajar tam ki subscriber te menta swa mnya poi baik no sakata ka khana tu nya ngap khendiat ye ka ne ka jing ruai Chính em ngài ngâm khu slide chính hôn cảm ơn xin đã chính men ngài ai hoài ngang là hôn cảm ơn xin bạn utrai ya kan ke jurwai la tho bat chana ya ka da u Horatio Gates Spafford u bolong uwe ni kinong ya sai an bat haju ko por bolong ru uwe ni ki teman basan jong ka balang Presbyterian ha po kanong ba Chicago jong kari Amerika long balakha ya u Horatio Gates Spafford ha ka arpho tarik Oktober jong ka senam sejar praspa apupra ha New York City jong kari Amerika bat dai ka por ba ulah syong lasa hapo Chicago mau lolong we ni ki Kristan basit rahem ba ban sekri bat ban mane ya ublei mau ba tengah jong u ka ana Larsen long bi long ki dekhot ki baterai sit rahem bat ki baterai minot na ka bentak ki kam jong ka balang ha ta ka balang ka bagi don bat laong balanyau ki kum kita ki perlok ki ba ya jan ba bat we ni kinong yalap ba pau nam bat ba khrau ha ki tu ki por UDL Mudi Horatio Gates Spafford long ba long ru wen ki breu ki ba ruspa uba don sibun ki don ki em ha kata kanong ba ka ba usyong kumba kala jia yu job ha ka testament ke barim long ba Horatio Gates Spafford ru le kendu sibun ki ki tenju bat ki jenjar ha ka em ku jong u breu ba don ha pedeng ka dap kerhai bat badap da ka kemen henrei ki sosi kawan lap kendit ya ka em ku jong u ha ka ba Badu no yo kun senrang bomorwe jung u badang tang saus nam karta u Horatio Junior hadin ba ula yo kempang kisho kendit bat ula klat no na kanika perthai bat snam hadin nang ta kata hu Oktober jong snam sejar praspa nyop huai laong ba keding ke basir khai kelap pelu hapo kanong ba jong ka daw taw Chicago hakaba kelabam lut ikbun ki ying kebadon kata kanong ba bat hadu lai spangut ki mensim ke bokordor ki ladu yala ka jong ke jing im kumjuru palat silak ki breu ki lah kelalong kum kita ki breu ki bom don ying don sem su nomar ba jing bam jong kata keding ke besar khai ke balaki hak senam cejar praspa nyop huai hapo kanong ba Chicago bat laong ba ki ying ki sem bat ki jing don ki jing em ki jong u Horatio Gates Spafford ru ki lah peluk lang hak kata keding bat long ba long ke jing du ba khrau ya ke jing im jong u simat handrei wa na pedang kata ke jing du ko ba ulai kendu handrei long ba u Spafford ulah yarap ya ki breu ki badon na pedang ke jing jenjar ke ba khrau bat ki badon kam ya ke jing yarap nang ta hadin asnam long ba ka senam sejar praspa nyo pulai Spafford ringkat bat ke yeng ke sem ke jong u ki lakut jing mut ban lek sa syuti sapo ri england kumjuru da ke jing temu ban lek sa ke jing seng yalap hakaba unong yalap bakrau UDL Mudi unlong kum uta unong yalap hakata kajing yeseng henrei namar kajing pun kam jong u Horatio laong ba ulah pha hasua ya katengah ke jong u bat saungut ki khun ki jong u
kita ka khun kan thai jong u ka badang khat wei snam ka ana nang ta ka Margaret ka badang khandai snam karta nang ta ka Elizabeth ka badang san snam karta bat ka teneta ka badang asnam karta bat laong bah ka arpo tarik u November ka snam sejar praspa nya phulai kat ba ka tengah bat ki samut ki khun kan thai ki jong u kidang song ha ka wei ka ling ka baret ka bagi khot kerteng ka Willy du Havre ban kam si liang ling ba ya ka Duriau Atlantic Ocean laong ba kalaya tekuk lane accident bat ka wei ka jahat ka bahe apa deng jong ka Duriau ba jong ka Atlantic Ocean matang hapo khat Armenia laong ba ka ling ka ba kisong maki kalangam jelop hapo Duriau bat kumba aspa arpun riungut kim sim bokodor kila doai nyala ka jong ka jing im hakta ka jing jia ka ba sngo serkai bat laong ba baro sangut ki khun kan thai ki jong u Horatio Spafford kilangam jelop hang ta hapo ka Duriau hanrei tang ka kemi jongki ka ana Spafford kala light im hakta ka jingjia ka basngusi long ba kita ki ba light im ka bakan thop ya ka ana Spafford la syam ki ba kim tip breu su ki ba la per halor jongki ding langtang ki ba don hang ta Duriau bat hadin bala light im ki long ba layalam ki sakabenta ka ba phang sathi jong ka riwel bat haba ka ana kala tip breu long bakal pha kerki ya khubol ling ba jong ka Telegram sa ulok jong ka da ka ba tho ru ikan tien ba tang marwei ngala im bat haba u Horatio Spafford ulai pedang ya ka masih ne ka long ba ula Harrison sa ka tari ha ka ba ka don ka tengah ka jong u bat ka wei ni kisngi long ba ka bai kidang ya syong hapo jong ka ling utau kapten jong ka jahat ula pen i ya ka jaka ha ka ba kata ka ling ka ba ki syong ki khun mu kala pait bat kala ngam jelop hakata ka Duriau hang ta Spafford long ba ula jau man bat ula le drung ka we ni kamera jong kata ka jahat bat ula tho ye kini kentin ngala hun ka mensim bat nang ta long ba ula tho sa ki lain ki baningkong ba ong jingsuk kum kawa ngala syam ha mensim bat ka don sa ka we ku benta ka ba ula tho ka ba pen i ya ka jing yo mensim ku jong u ling ba kata ka jing le jong u ban pik ya jaka ha ka ba kata jahat kalangam bat bagi khun ki jong u kila khlat no na ni perthai walau lai kendu kata ka jing penju bat ka jing ngosi ha ka jing im ka jong u hanrei laong ba ka jing ngai ka jong u Spafford kalong ka ba scam ha ublai ha ka we ni sithi ki ba ula tho sa ka para jo ka tengah ka jong u ula ong kum ne ha ka singi ka ba saw ngi la ya chadu ka jaka ha ka ba ka jahat kalangam jelop ha pedeng jong ka Duriau bedon ya jing jeliu kum balai mai hanrei loong ba nga perkhat bagi don hangta hanrei kala don ha ka ti ka jong utrai ki ba ki jonga hadin ba ka tengah ka jong u ka ana ka lai im u pastor Nathaniel Wis u badai we ni kita ki pastor we le ringkat bat kita ki breu ki bla lai im na kata ka jing jia ka besar khai long ba ula kan mau ya ka jing kren jong ka ana ba ka ong ublei ula ai hanga saumut ki khun kan thai hanrei menta la simno nanga bat kala ong ru kan sapoi kepor bangan sasngutu balai ublei ule kamta katu kon nisnam hadin jong ta ka jingjia ka basir khai bat ka bas ngusi laong bak ana kala yo pat salai ngut ki khun hanrei ha pedang kata ka jing keman laong ba ka jing ngusi kalawan lapat ha ka jing im ka jong ki ha ka ba sa chin pat kila du yo wei khun senrang ba mor wei jong ki ubah kila ai kerteng hadin jong khun senrang joki ubalayap no u Horatio Junior hadin ba mauru ladap saus nam karta badai hau bra kos jong snam sejar praspa prapuai laong ba Spafford ringkat berkayin kesam jong u kila ino ya ke Amerika bat ban lek ban song ban sa no ha Jerusalem ke badai ka nong ba jong ke Israel bat haba kila song hapo Jerusalem laong ba kila rap sibun ki beri ke badon kam ni jing rap nang ta kila rap ki baduk bat kila sumar ki bapang bat ke basitom bat kumju ro laong ba kila ri kila sumar ye ki kunlong bat ki kena ki bom don ying don sam bat ke jing terang ke jong ki kalong ban im na ka banta jong ki bat ban pen i ke jing i ke jong Jesu hakmat jong ka perthai bat dai ha ka khat ru tarik u Oktober ke senam sejar praspa prapupra u Horatio Spafford u khlat no na ka ni ka perthai hanrei laong ba tengah ke jong u ka ana Spafford kalaya beteng ni kata kam babha ke jong u
hak kijaka jong ka Jerusalem hadu bang makaru kanda khalat no hakasnam siajat kandai spa arpulai katung la poi subakut jong kane khana telada pisau tenat semua share like subscribe bat kumjuru wadum klat ban komen tada du inde siam pat kawai video kublai sibun ni fi bara Chinh Hoan trong u trai đã chinh nghe ngài ai lo bar bên long lên tiếp hư này tu rồi can sao ba chi sun mi bao chi sha ngala hôn bad utrai ngala hôn kamen si ngala hôn kamen sim bad utrai ngalahon kamen si